Haba kisngi ki por ki la nang ya ngi iru bagani ka jingpang kala nang kiu na ka sngi siya ka sngi hagani ka jala ka jongi but kala nang poiru siya ki wei ki shnong ki dong ki than ya ka ba i kumba mdan shu ka wei ka shnong ru ka ba laj na gani ka jingpang kumta kala pen khuslai ki babon kala pen jenjar jingmut ki babon kala pen du thia du dam ki babon namar haba don kani ka jingpang kawan ra shisha ka jing shaptiang bat don na preng jong fi pidang don ru bahab lej ban tes bat pidon ha preng ka jing sngo kende men sim ka jing shaptiang tip yo ba ka kalalong positif ne kani ka jingpang pidon ya ka jing sngo seir hado kata-kata namar ba la don na preng jong pi ki bala angat ingani ka jingpang ba kum ta la dei sia pi ru de ban sha tes pinle kum no haga por ka bakum gani pinle kum no kata ka de ka jingkali hatu dang don jingkermen hatu dang don kalat kalenti ka bangingin laj na gani ka jingpang kata ka de ka jingkali ya ka ba ibu hagani ka sngi kala jaru haga wi ka por haga ktin ka jong ublay ya ka bangi i yupol kum uta ukoidi ba ude ban lej ban yakendu ban yasaj ya kata ka kies ka jong khmat ukaisar uhab ban lej da ka ling shadu sharum pat ka babel ki thu ba la fi puli ki kam ki apostol ka nong ka ba ar hunyo ka da khot ka ba khat lai ki thu ti haba kal er na shathi kala be jem jai baki dia mut bakila yo ya ka baki kila thmu kilay ring angkor bat kilay ya senda ka kret narot Henry omslem hadien la be na ka ringko ka eryong ka balakot ka yurakuilo ti haba la lap ya ka lieng bat kamla bantur persya ya gal er ngila syusya ya ka bat la rongno yangi ka ktin jong blay ki yathu kat baki kidang syong da ka lieng kidang yamut ba kabyang lut na dong shadong ti haba kala er na shathi kala be jam jai pi ngi pej menchim snam ru i ma kan ga jingpang kala long ko be jam jai ta i kum ba kala jam i wong kam le shu ka jathik kum ba ja ya ni ka jingi shong lieng ga jong u pol bat kini ki koidi ba kinang mudur be kala jam jai oh ka covid wave kala jam jai kam le shu henry kensan kala be na rengkau ka eryong ka bala khot kata ka yurakuilo kensan kawan gani ka eryong bat ngi i gani ka second wave ka third wave menta ka shuan kensan kam jur kam shirkai ban ya ka tai ka ba menshua bat hangta ka babel ke thu ba kata ka lieng kamla shu bantur persya ta gal er bar kala shu sya ya ka bala rongno yangi badeng ta kila shu sya jembet ya kata ka eryong kat syaba ka kit kata ka eryong kat syaka ba kata ka eryong ka ya lambat kumta kila shu penjem ya kata ka ling ge jongki baka babel ki thu bala niat yaki hadu ba deki bon sngi kim yo shu wat man ba mandi imar ka jingpen ki ke jur hadu kata bala pen hablu di ki tiar ki mar ki mata na kata ka ling bat kala pen khuslai kala pen sheptieng ki ba bon ki ba don ha kata ka ling Henry, what happening jong kata ke eryong ka bajur? What happening jong kata ke jingele ka bajur? Oh, i kumba kin saya yap no, i kumba kin saya ngam jelop no. I kumba mdan lawe shu yaki. Henry upol. Ka babel ki thu ang ni. Kalnong ba arpu nyaw gad khot arpu ar ka ong mentaru nga kentu ya pi. Bapin sngo shingan namar. Napdeng jong fi kanom ja ka wei ka mensim ru. Henry tang kani ka lieng. Nom ja ka wei ka mensim ru Henry tang kani ka lieng. Kalawan ka word of prophecy. Kalawan ka ktin jong ka jinga thu lepa. Ha uni usyakri jong ublay upol. Baru ong ba wat khuslai nom ja ro ka wei ka mensim mdan ba yap ru ka wei ka mensim Henry tang kani ka lieng kan jat no. Ba ding ta ba da shupet hite i don shu kata kalat i don lenti shu Henry kala jathik kumta. Ba kani ka lieng kala iteng khu ha kita ki mau bat kala jot thiau Henry umdan ba yap weiru kila syes din da kita ki lengkhot lengkhai jong kata ka lieng bat kila jingi kila yaksat
bat kilia poi syakata ko dolen nong kabakot ka melita. Tadeng ta ko abang ifi pedeng ki eryong ken mau ba utrai udan rengkat bat pi. Namar bo udan usyakri jong ublay, namar bo udan upol kini kilat iem deh. Bat ken mau belada dangdon ki syakri ki jong ublay hagani gari ke jongi. Tikena habet fin lat iem. Ublay syuabu un penjot ya ka Sodom bat ga Gomora. Umdan syute tang sanmut ru ki bahok ha Sodom bat Gomora lada dangdon ki bahok. Ka bamut hi ka Sodom bat ga Gomora kadang lat na ka jing syak penjot. Henry umdan syuk tadeng tala Shimno yulat bat yaga kurim ke jong u bat kita ki khon tang thai arngut bat la ra iki daki angel bat kumta la penjot no thiau yaga Sodom bat ka Gomora bat dehing tang ko abat nong yefi la ki syakri ke jong u blai ki dangdan hang ni ha parthai kanum ja ke ki basniu yefi kanum ja ke ai ka ba jinjar yefi mar ngidang don ban duai na kamta jong fi ngidang don hang ni ban ya sait na kamta jong fi ngidang don hang ni ban ya kren bat u blai na kamta jong fi bat ublay uong kumbau ya sait u Abraham uong lada don tang san po na san po shikalai po nang ta ter poi shdu san u ya sait uong lada da don ru nganum penjot nrei bam don te uong ngan haban penjot no kan tadeng ta lada ki syakri ki jong trai ki dang don kanum ja ka basniu ya fi tadeng ta fu nam ship tieng kalieng kala ban jot kai kata kalieng le si kita ki facility ki laban jot no ki dawai ki dashin lene kita ki lat ki jingerap ki laban jot no henry fi phinom yap ublay unle ki kamba aga jim ke jong fi bat nganget banum don ka jing sosi shu haga ne kari ba nganget utrain pelat na kane ke eryong ba utrain pelat ban yo i ka kamba aga jong trai tade tang ngihap ban ya duai ngihap ban ya ksat ngihap ban ya sat tadeng ta compare wala dangi de ban ya sno aga ki lieng gi bela praro henry gin poi sa siliang ngin poi sa kadolun nang melita dan mano bayap ban nganget utrai un pen emingi wei pi wei tadeng ta utrai on what ship tieng na man ngan long rengkat bat pi wong be still and know that I am God tadeng ta to yeng thik le ne to long thik wanum ki jingmut namar nga de blai jong fi tadeng ta wat jukuslai ka tin jong blai ko nganom I no ifi de lele nganom lendet no ifi de lele ong trai tadeng tangan ya rap ya pi ong trai da ka ti kamon ka hok ka jong ngan ya rap ya pi tadeng tawat nom khuslai wanom ship tieng u jisuru ula penjajai kita ki eryong hoi kadon ka por ya ba u klemdon lang ba kisinran hoi ulawan apedeng ju kita ki eryong ba ula penjajai kita ki eryong don ka por bu don ba kisinran ki jong u uthia aga da lieng bandau laki na kata kalieng usyong tolong jai kala jai tak ada wan khuslai maru jisu dan uni unong penlong ba uni unong tau udot bat ngi ni ki ler gini ki jingpen ki baro kim long e ru am madai ma u ba control gini ki ai baro ladau jisu ong long jai kala jai tadeng tangim dan kamban ki khuslai na ke jingmut ke jongi le ne ban shep tieng nai tang ban shu nget hau trai ban ai ngu bet bat ya ka ba ngin yaro ya ka kerteng ke jong trai ki por baro mlele kanum ja ke ki basniu fi ngin dwai nam ta jong fi hang ni ka por ka menta trai nga dwai nam ta ni ki khon ki jong me ki nam sep tieng ko trai wat apdeng ki jing pang ki jing stam apdeng ki jing yale ki babon ko trai nga dwai bakinam su sep tieng inu khnyang ngai trai bekin pet chame ko kan rat namar dei ma meu bolong ka jubab nam ta ka jing im ke jong ki medei bame ko kanat uban le iki kamba medei bame ko try uban pen khia uban pen im uban pelat but try ngatip ya kani kawai but try habangi nang duai ablai habangi nang khot karpat melong ublai bujubab melong ublai uba pen khia ina gari ke jongi melong ublai ko try bo map no ira ki pop ke jongi ngadwai ngada kar khu try ya ka kerteng ke jong me yang ilang i wei pu wei ko try ki ba pat men sim ki ba pang do not try oi ki ba khuslai ki ba jinjar try oi ngim tip ko try kat no ki don apdeng ki jing e ki jing ele juga jing im kat no ki jing khuslai kat no ki jing pen khi ko try ki ban hapo ka do not ke jong ki rei try men long me ko kan rat kata ka jing jai ya ki ablai men penting hen ki do men sim jame ko try ngadwai ngai kar khu ablai kerteng ke jong jisu amen tangai try nang kar khu ya fi compare ke eryong ke jur kat no kanum ja ke ki basniu ya fi phin laj im phin sa poi shi liang try kar khu fi ko blai shi bon amen